Hagaway na ki Jingja kaba umpat julap hagabana kalyang jong ki khatsan ngut ki pulit ka pahara jong ka Meghalaya ka snong lapangap ha bordar jong ka jilla Meghalaya bat ka Assam hagaba menta ka singa at punriu terik unailar arhajar arpulai baga jingsa priang jong ka video ha ki social media ka ba ki pulit ki la shabe thong ha ki jaj benriu karbi ha ka po ka te ka jaka pahara ka jinge kan at ha pedeng jong ki jaj benriu khasi penar bat ki karbi hadin bala keno ba ki jaj benriu karbi ki la jenrat naphang ki ten riding ki bala thung da ki penar hakane ka jingye kan at ki pulit jong ka West Jaintia Hills District ki bala lej pahara kane ka jaka ba hakane ka video ngiyo i ba ki pulit jong ka Meghalaya ki la shabe thong na ka te ka jaka bat ki la lej ban phet ki jaka ki ba kham sha jangai ban laj na kano ka jingja ka basusi ya